Ko himen ko para ir hautrai Jesus Christ. Ngila poi yagas ngi kapakadu jong hajar usnem hajar po ar. But ngi paisha uble ban sngongu yawu namar ulale bon kie baro hagajingim kachangi. Ulari sumar yangi baro shisnem. Lese haga yard ki yang jangi haga jingim jangi kalabandon bon gi jinge kalabandon bon gi jingdona. Lese ngila rice kem house nem hajar po ar haba ngila pediang ningkong ha banai January ngila bon gi jing rai hakama jango hen rangim similala ban pendep ya kita baro. Lese ngila kongo yaga sur janga parte. But haba wan ka eriyong eringit janga jington jo ka jimpan shoy haga jingim jangi lese ngila kelon. Ban ngi babe ngi sausi hoit ngila rai bon kie baro hen rangim simlala ban pendep janai. But kadba ngidangai ko ble ya uniusnem hajar po ar ngidondro bon ge daw ban sngo komen ngira bandon bon ge daw bangi sngoto bangi layo jingor ko na uble bon ge daw ngi sngo komen na maro trai ulari sumari ngi ngila yaine ha ka jinge ngim shimla ino ya ka jinge lese ngila kalalang kam riu ble ha ka jingim jangi lese ngila stamban kam dia uble kam shirhem minda lese ngila kam soto shai ya ka jingkor dor janga jingim badu ble kine baro kilanga jimmen doi ha ka jingim jangi ko himen ko para kabangi dang puson halor ke jimpule minda kasngi haga negas ngi kabakaddu jong usnem hajar po ar utrayu kot uweringi haga ba maham yengi bangi de ben sumarba na u Chris Lamler katkom ga jimpan shai jongu yanis bakuit kilong gibriu bam yaine badu Chris uno ubriu kino gibriu bam tre ban yaine badu Chris kilong Chris Lamler habangi yaine badu Chris bangi pediang ye ga jingi kai jongu baga jingi kai kabawan lembaka balang bakuit ngin kalalong ki kun jongu balai kane kalongka jingkot jongo ble yangi iwei pa iwei ladangi ko ban long ki kon jongo ble ka ktinu ble ka ong na ka gospel ngide ban ngeit bat pediang ya u Chris mano bala balong ki kon jongo ble katkom ka jimpen shai jongene ka gospel min dagasni kibakoloi ban ngeit ya u Jesus Chris ngeit ya ka tin bala longdo longsnam bat kibakoloi ru ban pediang ya kane kaktin bala longdo longsnam kabamud uno ubriyo kano kabriyo bakaloy ban pediang ya u Chris kilong ki kon jongo balai kibam tre ban pediang ya u Chris kibam tre ban yaine badu Chris ki kalalong Chris Lamler kaya ka daw kaba kaktin ka gospel ka kranshai ka dar hangi habangi id ya u Chris habangi id bat pediang ya u Chris ka jingshai janga perte kumbala penbana uyanis baptist ngin sanang iyo ya ka jingpen shai haga jimur jimbarka jangi ngin sanang iyo ya ka jimpen shai halor baharu ki jingsno kulmar jangi bangil stang ban trang ban id ya u Jisu habangi id ya u Jisu kai ka jimmen toy yangi kaktinu bele ka ang ngin salang ki badap jinga halor ka jinga habangim yaine badu Chris la habangim id ya Jesus Chris ladangi kentait no ya Chris kai ka jingdu haga jingim jongi nin sa do no ya ka jinga halor ka jinga kalam ka jinga halor ka jinga nginumla banyamat ya ka burom jongutrai nagataga daw kabakongsa ne haga jingim jongi kalong ban yaine bad uyanis bakut upenshai hangi Moses ulai hangi ya ka ain kalong ka jingarap yangi ban pendrendi ya ka jingim jangi ban penpeit ya ka jingim jangi ka ain ka yarap yangi ban yai dia ka lindi ka bade ka bahok
Rengka bat ka ain, rengka bat ka jingkongu ya ka hukum jongo bele, ngidon kam ya ka jingid ya ukris, kaya ka daw. Ka jingid ya ukris, bat ka jingkongu ya ukris, kan irap yangi, banyo ya ka jinga bat ka jing shisha. Namar, ka gospel ka ka jinga bat ka jing shisha, kawan na ukris. Haka ba kongu ya ka hukum bala ay daw Moses ngidon kam ya ujisu haga jingim jangi habang ngidon badu jisu ngin yaine badu Chris ngistang ban id ya u Chris habang ngistang ban id ya u Chris kaya ka ban sawan hiar halo jangi ya ka jingshai kan wan ka jingshai kan vengno ya ka jingdum na ka jingim jangi haba omdon jingshai ngistang ban snautu bakala bon kie baro nengi bud ya ke nuksa basuniu kabaki beri ki ai hangi ne ngingeit koloi ya ke jingi kai kendriang kabaut ki beri ki wanra hangi ke jingshai balong ukris kan yarap yangi bandus ngutu shai kadar ya ke beneng bandus ngutu shai kadar ya ke monjong oblai namar ke tin oblai ka ongro ke ju ka por ujisu shimla wansha ke ne ke prate da ka monjong do ne na ka monjong beriu hendrai na ka monjong oblai kalong bangin dup penim ya ka jingem jongi bangin dup lai lui na ka jinge jongi dai na ka taga daw ni don kam jinga bat ka jing shisha ka jinga bat ka jing shisha ka wan na ukris nginum yo ya ka jinga bat ka jing shisha light no ukris ha ka jingim chongi te na ka taga daw ki beriu ki bam ki bam pediang ya ukris ki bam id ya ukris kin kelalong automatically Chris lamler ki Chris lamler ki long ki beriu bam yaine bado Chris bam nget ha ukris bam pediang ya ukris bam yaid bam tre ban yaid ya ka jing shai jong ukris bale haba kim tre ya ukris ki im haka jingdu nong palad jingdu nong kaya ka jingdu nong ka jinga pat ka jing shisha ngitip haka gospel jongo ya anis ki jisu la ong pensati pi ka jing shisha pat ka jing shisha kan palai lu dia pi ladang im don jing shisha hangi ladang im pediang jing shisha hangi ladang im don jinga halor ke jinga kumno ko himmen ko para ngilaban long ki balait luin ki beriu ki bambat lait luin na babun ki jinge babun ki jing tolot babun ki jing dona ne kano ka jingi kai bakala kin kerlalong Chris lamler kilong ki beriu ki bakka matla yangi na kane ka jing shisha Chris lamler kilong ki beriu bakhangla yangi ban roy haka jinga ka jingo balai lada uno beriu kano ka beriu bayalam bakala yangi na ka jing shisha janga balang bat ka jingi kangai ba pensyong nongrim halaru Chris kin yalam penban yangi haka jingjot haka jim bakala ladang imino na ka balang bakoi ladang iyong om tang haka balang baku kalong Katolik ngilaban yo jingaye ngilaban yo na man lagi jaka kaneru kalong ga jingi kai kendriang kaneru kalong ga jingi kai bakala namar ki shutok yangi namar bandup dap daka jinga halor ka jinga ngidon kam ya ka balang bakui namar henyo telege sakramen janga balang Katolik kayarap yangi ban roy hakane ga jinga kelam ka jingim sakramen kelam da treban pediang sakramen ngimla satya ban roy halor ka jinga bat ka jing shisha kawan na ukris bat ka pelai lud yangi kayada yangi nakaban kelalong ki Chris lamler tongin long ki kun ki bayaine badu Chris tongin long ki kun ki bayaine haga jingi kai janga balang tongin long ki kun ki bayaine bat ka jingim bat ka sakramen tongin long ki kun ki bat trang barabor nagabinda ka jing shai ka jango Chris
naga benda ka jing shisha ka ba wan na ukris kenapa kandu pelai lud kat banang tip jing shisha kat banang pengam jilio halar ka jing shisha ngidang yom ma jing light lud ha ka men siam jongi ngidang yom ma jing light lud ha ka met ka par jongi ngidang yom ma jing light lud ha ka perkat ka perdain jongi bangindup long kikun ki bajanai jongu kris jongu belai jisu be id karku kardo yangi pensle yangi ngilong ginom pop ngilong ki badona harukam kadba ngi ai ku ble kaddu ya usnem ar hajar ar po ar yarap yangi balong ki balai luid na ki jimpang na ki jing shitam pelai luid yangi na baro ki jinglong kris lamler badon ha po jangi lese lempa ke jimparkat barit jangi lempa ke jing sautu bakala jangi lembaga jingkongu ya ke perte saudong jongi map yengi ko jisu pen kuit yengi ko jisu kenapa ngindup la ben pen kreba naga benda usnem batimai ar hajar ar po lai kerku ya baharu ki bapangi beshitam ki bajinjara ka jingem jongi bakilong ki basmut lai luid en ya ro ya utrai jisu kris